ke Nyotam National Youth Front HNYF East Khasil District hingga ke Sibar ke Cipotre Grisau ajar pula ke Alebania 10 kabadai ke Jakarta tim bandai kendo yu presiden bikin kitkam jang Khasil Archery Sports Institute ha kabadai bekajing yolum kajana jang ke sarkar jela ha kaji akram bikilar patai kubur hadian bekaseng ke ada banyak kendo banyak akram bikin kitkam ke Khasil Archery Sports Institute bablas kal ubadai presiden kaseng ulong bekajing le jang kaseng ha kate ke Jakarta kamdai bahkan persya ni kang ya kajak po jang nur henrei ben le yakran ha kabede pejing yo khajna jo ka sarkar namar na ka por ka sarkar ka ju ang bakam judan kata kajing yo khajna na kidukan thotim ubadakar ulong bah ka te kajing le jang ka seng kalala bakan yo trap kadan yikikat kisla bat ka license ka babyang tanah kalian kajungi ngaseng ta ka janmit idan hne ko pulu ha chaka siat tim jong ka hasi di milawan ru banyak kendu ya presiden bat secretary badai jong ka kasiat tim ngni kanika khasi service di nakaliang kajungi ngi kwa manikan sai ini bangla ya kendu ya don kajing keren apo baki di na ki ong ba nadu arjar khan riu kalaisen joki kalakut bat ki sedang ban renew kalaisen nei nakaliang jong ka government ka kem aila ki ban renew ya kalaisen ti ngi la kalipat ki habai dei pat mar ka ikajing wan jongi kum kasang hangni ikhamwan man persya inu ikhamwan man khang ka jakpo jungno di ni wan hangni naru nangkong hi ka ga bang kwa man kran be jaga revenue ikajing yo jongga sarkar namar ba ka sarkar ka kren na ka por bam judon re ka ta revenue ti ndangi la ikendu ya ki officer ki fair ka tax ru ti mentang ila lej ru shawat chapo ka new trap ba kadan sakawi ru ka set timang tei baki khot ki member sungi ki la lej hang tu banya keren ban hang tung i collection kadon re ngila poi hang ni pat markhmat menta bani kendu presiden juga ni ka khasi bat secretary kan ki member ki ban chapo ke ge keren jungi hapo kalong bangi kelibe ningkong ka ba ka sarkar hadin ba ka government khamaila ki ban renew ki license bat kiru ha kata ka por ki ong ban ngilas move no shakut ban ya ka an ban keli na ka daw ba sarkar kam sha ra ban renew ka license ti hadin ka tangila keliru hadu menta kajing siat ka ya bet jang ni nang ta kajing nomor tim ru umi bet jang ni nakaliang ka joki ki ong ba hadin bangila ya shaku sha kakut bat kakut ka klempen mi gono order man persange ne ban numsha ban siat ne numsha ban penmi nomor ru regum kata kam don re nakaliang juga kakut ka klem khang ban ya jangan ne kam kila ya bet nang ta hadin ka kali bang ka revenue ki ong hadu nadu arajar kan riu hadu arajar arfulai ki siria ka revenue sa government tinaka arajar arfulai kala ya ki sapo high court bat gila ya thuru ba man ka shipos ngi ngilej ban hering apo court tingi keli ya kani ka kies ka joki hatu kadang slam ne kadang kala jan kut ne nakaliang ka joki yong kadon ka final hearing ka bakin lej apo court sai last ki yong ngi man tau panai langi kirai ban sha pan rem ne kirai ban yo biang ban penan kam ya kani ka jaka ban penan kam biang ban ya kani ka kam ka joki tin sai fish ki media ja fish ki press ban page ya kani oda tin nakaliang ka joki ru ha kadon apo hai court ngin haburam huru ya ka ai markarai ke dei khadu hi karai jong kakut nakarai bagi bikin job ne kin rem ya katate nakale jong ngim tip dei ka ai ke bagi tumu jong kalong bai revenue bai tin nakale ang jong ngi pen sngo pa sokawei khmat joki namar haki kontar tim bun hi ki don ki dekhar ki non tribal fi ngila ekran bu cm ngala phone ba penya dru namar haki schedule jong district council ki don kam ununu nong bosong kontar tim ununu bale ga no business udon kam bai banyo e level lesson ba dia ka trading license ti nakaliang ka jongi ngi persngo wiki saki ye gini presiden secretary ba dengan khasi ya badan nang ni ba sngo kumno habe dei pat bat ki dikhar ge basong pokon tim ti nakaliang ka jongi rugi ong ya ka badai hak ba fili le yengi kum kasang nya shkhman in le ben namar gi sha ka de kam dei ru ka kam ka jongi ka de ka kam jong inspector jong ka tax ban pej ban yit benia namar balai mengi haban mi mengi hamadan namar ngamtip ya ka ba selendat pat yo don kajing sim ne kajing ai nganam la ban keno ya kata ladang 4 lap sya ya kajing sisa nrei balai pat baki tu kontar hang tu klem ka license kila ban play kila ban tho ani kata kam de kam ram jongi ringi tingi pej bej ka wei badon kam ngim persya namar ngi iso kajing plumar man kani abang ngilik kendra kami hayo ba
kimi khasi jungi tina kaliang ka jungi ngim dandau re gi khasi mo ngim dandau ai rem yu do snam le jong ba un le ka no ka kam tamalong kum tal la ka kam ngi kwa ban tip be ka di ban dei be ka kam dei illegal ka di ban long be thik kat kum kalenti ka ba dei tingim dan cing persya kita khasi jungi rega ai ka kham target ka jungi ka long be bangim sla sha pat ban ibat bagi dikhar ne ki barjala bagi chuan le business bi ain ban chu khai ban chu kamai spa ane ban kini lut ya ka pliang jai ban kini lut ya ka kam ka jam ka jungi namar phi hi bagi khasi jungi menta kari ki jungi ka dan pedang crisis dan pedang ka jingjar ka dan pedang ka jingkot lat bat ka khamtam ka bang isir khai ka mi so ka pedang ka jingkot lat pedang ka jingdu jingkerman ki samla ki larai ka latiru ka bombay tin natakadaw ka sarkar ka siong revenue umdan mamla ban thungkam mamla ban penmi ki pos mamla ban ai kam ki samla natakadaw ngiwan hang niru banyak keren batki ba ka jing keren ka long be kum tahi nakaliang jong niru suburam be ngin ab be ja kata ka rai jong ka high court namar ki ong last hearing but final baka ka court kan khot ki so sin ki job nagiram kata kam deka ha ya kata ngila kali mendangi ong haba ka kes kadang don kumno pila ban pli namara baka baki yo pat naga jing tho na po ko klem ong pat yaki bakin stop bakin khang ti yong la daga don kata ka jing mi ya kata ka notification ne kanu na po high court ban ong haban pensange no ya ka jing sia tim kirukin ha respect ki haban buram ya kata ndai kum kata kam don da kata order ka mi na po court tinakaliang ka jong ki ong lawan magistrate lawan ki DC lawan ki SP hang ni mensyah sin ru ban pensange market pressure jong government yaki hendai khlemla hadim bekla ipat ya kan ko order maringi rukil ai copy kan ko order ba layu an po high court tingi rung ina muslia hiru ya katangin abbe ya kataka ka jingrai jong high court atau kam kumar regelan gadan artli ke jika setiap tim bana nyok ter ke seleksi no kajing don artli kalong ngamla ban ong mo habanga don kwa ban say tourist taxi ne ban say kalikamay am hab apply permit dei la bangayo ka permit te firu fila ban kamay ngarong alaman kamay melaman ong ba uniu yo permit melaman kamay uniu yo melaman kamay re bal ayo pa de ka permit license te ngamlaman ong kata la kimi spotli ne spatli ru kita gijakan siap tim ne gijakan tho tim ru tamaga di prosedur ka de banyak di rule ki kendon kenang baga government bukan yo revenue te bay di mtane ga badai sisa ka de hangne ne ketika nyok trap ke so jo film besen hindawan sekini kini ki ong iladon nadu menchua long kata ka di kam jo kimo kini ki ong iladem du menchua ki customer ki ba kumta kan philabu taksi ma fi kitu ki ba shong ka taksi jong fi kilas ngoju sojan ne fi kila receipt le jingle ngo shngan ba fi ti don hang to tigi bas ngov thut ki bas ngov tai tigi laban mi no ki laban kalong ka taksi te ngai nuk sai fi tourist taksi ken